Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumbasan ngot ki brio ki layap bada ki phongot ki lamun saw hadian ki jing shapan bathai bom dak ba khendo yara de hakwai ka bas bucket ki saw phongot ki khna school hakus dar district ha Balochistan ye tho ki pulit ha ka BBC karkum ki khubor le tho ba ka wai ka gali ka bala bo da ubom ka bala thmul pa ban khendo kala le bantan ra ek de ka bas nakiti ki san ngot lai ngot ki de ki khna karkum ki dor bala pala ki social media lai I ba ka bas kala ingkhong Ompadon kanu kun huan le ano ka bakam halor kani ke jingja Hendrei ka Balochistan kala shapet khmat halor kani namar ki kam thambor ki bala slam jongki persha e ka long brio man brio katba ki sipai ka Pakistan ki lekno e ke India halor kani watla shamdan kinu ki sabut u menteri kampo yeng ka Pakistan u Mohsin Naqvi ula pendra me kani ke jingja bat ula penpau ka jing sosi halor ka jing khlat no ki khna hau bnai leber ka Balochistan Liberation Army Kalau penyap ki arpuai ngut ki riu pat ba bat saungut ki sipai hakaral ke bakishong hasibi district ha Balochistan kani kan huan ke dei ke bladawa da ki postnam ban yo ke jinglai lot na ke jingsan shar ke Pakistan hak badang ha ki khniat sngi ki lakam bakila yo ke jinglai lot na ke Pakistan da ke bakar pat ru ke India bakan itho ya ka kum kari bat ban a jaka ban bu ke embassy jongka ha Delhi kani kan huan ke dei ke bla shak khen ba an ha ke Pakistan kan thop ha ki resep ni kum ke UK bat US bala Kenya ke BLA kum ke kenhun de no kishipai ke Pakistan ke lakno ru ba ke India ka ai ke jingkershan ya ke BLA ha ke ba ke BLA pat ke lakentat ya kani ki baloch ke lakam ba bun ngut ki brio jong ke Balochistan ki la sha penjak klub ha ki bor shipai ke Pakistan ha ki arphos nam baladap dak bara abor bat penyap yaki